Sa tang shi taïew ba ka election sha ka Khasi Hills Autonomous District Council kan long noh, ki arngut ki nongïalam ka Indian National Congress, INC, kata u MP u Saleng A Sangma bad ka Deborah Marak, ki la hiar sha ka shnong Umkhabaw kaba hap hapoh ka Shella constituency ban pan jingkyrshan na ka bynta u kyrtong MDC jong ka Congress u Bah Astarlan Khyllep. Kitei ki arngut ki la hiar khnang sha ka jingïalang paidbah ha katei ka shnong ha ka 15 tarik u Rymphang 2025, namar ka dei kaba shong shnong da ki jaitbynriew Garo. Ha katei ka jingïalang paidbah, ki paidbah ki la ïamih ryntih bad samla bad rangbah shynrang bad kynthei ban sngap ïa ka jingkren ki nongïalam ka Congress bad na u kyrtong u Bah Astarlan Khyllep. U Bah Astarlan Khyllep haba ai jingkren kum u kyrtong u la ong ba u ïeng ban peit bad sngap ïa ki jingeh ha kaba ki paralok Garo kiba sah ha katei ka thaiñ bad ruh ban ïada ïa ka dustur bad ïa ka khyndew ka shyiap. Shuh shuh u la ong ba dei tang ma u uba dei u kyrtong ba mynta uba tip ïa ki jingeh ki paralok Garo bad u la kyntu ba kin ai ka jingkyrshan ïa u ha kane ka election. La ïoh ruh ïa ka jingkren na ka Deborah Marak bad na u MP u Saleng A Sangma kiba la kyrpad sha ki paidbah Garo ban kyrshan bad thep ïa ka vote jong ki sha u kyrtong MDC ka party ka ban long ha ka 20 tarik u Rymphang 2025. Jong nga, katai dei Bah Jogendro Roy. Ha ka jingshisha, kumba nga la ong mynne, ngam da dei u briew uba bun kyntien. Hynrei kaei kaba nga sngewthuh hangne ka long ki jingeh jong phi ki paralok Garo kiba shong ha kine ki thaiñ, ki jaka ki jong ngi. Nga ïeng hangne ban ïada ïa kata ka riti ka dustur, ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap. Hynrei nga ong ban ïathuh, nga kwah ban ïathuh ïa phi tang kane kawei, ba dei tang ma nga u candidate uba mynta ha kane ka kynti uba tip ïa kita ki jingeh ki jong phi. Bad nga sngewthuh shai kdar hi ruh ba dei tang ma nga uba nga lah ban solve lane ban solve kita ki problem lane kita ki jingeh ki jong phi kiba phi ïakynduh ha kane ka jaka ka jong ngi. Te ngam da don ïa shibun ki kyntien ha kane ka por, hynrei ngan kren aïu, namar ba ngam lah ban pynshai kham bun da ka ktien Garo. Te nga sngewthuh ïa lade ba nga donkam tang ka jingkyrshan ka jong phi kaba pura ïa nga ha kane ka kynti kaba mynta. Nga ngeit skhem ba U Blei Trai Kynrad Nongbud Nongthaw un kyrkhu kyrdoh ïa phi bad un ai ïa phi ka met kaba koit ba khiah. Sa shisien ngan kyrpad na phi ki paralok Garo ba phin ai ïa nga ka jingkyrshan kaba paka ha kane ka kynti ba mynta. Phin ai ïa nga ka kti kamon ka kti kadiang khnang ban ïoh ïa ka jingjop kaba don burom ha kane ka kynti. Te sngewbha ha ka 20 tarik jong mynta u bnai, sngewbha mih paidbah ha kane ka shnong ka jong phi ba phin shon ïa ka shap ha ka dur jong ka kti. Khublei shibun, khublei shibun. Ha ka kti, ha ka kti, ha ka kti. Daw te liso no ba belsi sotok, on kenok na belsi kholat sina bate. Daw te rangan liso nangin orang ni sisip bang kenok. Kena lo jing bisang de, ïa jing ni man an sema, jawa kepeni an sema, wi jawa. So ina se yan dak apa, nang ni jak apa, maksong ani rang bisong ni kisko donga, NPP dol ni kisko donga. Uni keman semsak po. Anga da lo phra ni keman mai ko kan ni. Ene ba phra de, an sini lo khalong ja. Manden bachi basa dong ya. Where he stay? Or phra candidate? Shella. Ong ja phra candidate, phra candidate. Nongphod sisa dong nga. Kena lo. Wa Nongphod sini bai mena sini manden ong nirok naman gen. Mai bo bos tong ong nirok naman joba. Ya saksa mamang lokal. Ïa ba National Party chakat tenga. Mai ko ba nirok na sandina ning na ka ode. Na song ko ninak tamangen. Aro anga ba donga da lo NPO ngi mana. Anga da lo achik saksa NPO ngi mana na song na kuchak nang ïa. Anga ba nirok ken. Da alsa nong ja ambuno bangai ba thegen. Nang na ka ba nang che ba ko. Election ni jamana ngai ba thegen na song ona. We will definitely reorganize our party, our Congress. Aro ïa na dong pa achik Khasi Garo Jotto an sini non-tribal rpeng nama donga ïa gmak ko sini reorganize ka pulgen ïa Congress party na. Kene ba no mo ni donga ïa jawa. Not because this is election, we are not only coming for this election, but we will keep on coming to this area again and again, and we will reorganize not only our party but our people also. So ni keman, angang ni kasa keman, achik sekarang ko, area solo songdong yang kaba sakan tiang ni, erpeng rang ko, hajong ko chung jamaina, Angni Khasi Garo Ngjamaina, na shima sakan tiko na ngam thela ka ska, chingari ban thaigen, anchini tau ngin pa candidate paksa, aru candidate ni wakhan paksa chingari ban thaigen, na shima sa kumoni ho dakna, mai ba banu ban ikne kani nonga ngode, wara ko chinga solve khana kata, kha sin sin dakna kata juthon khagen. Skang ngonin, anchini achkrang Chief Minister ong jok, Union Minister ong jok, da obong inga, tau kata ke election ri bem na, agane, mukprange dona ngai nga, Garo party na, hun ten party na, ni meng na bu mukprange, uni ke man dak apa kata, jajak tani rangko, da na shimang bebe rabu. Angari ba thai ke ni angani nga, anchini candidate paksa. Na shimang ko na men mathela, da lo sal chakinga, chingna ni ong ja, anching sakan thina. Mathela, na shimang ni chak chak ke, kena ni na. Na shimang sakan thina, no ko bai sol party. Nang ba Congress party an ong a. Beben na lo Congress party ni government ong jana ba donga. Ani ba Congress party ba nga nam gini rangko, ba nga na man yam rangko, state na aro district council na dake tonang aha. Jebang china, anseng ya nama foundation ko dake donang kepa. Nambe kepa Congress party kon basak ko bade, anseng Congress party ni leader angan nosto khae donang ani rangko anseng nekna mana. Jebang china yan dal be kepa blak bat srang kepa. Gesa party ong ani kemen. Ya party sasong oni sasong ona dongang gen. Aro yan party blak pe kepa ong a. Anseng masina mana. Yan anseng na India song ko ba. Zakat te launa rabai donang aha. Angau ko phangna nagan ronga ya Congress party de ram ram ong ja. Blak bat srang kepa agar sak kemek ko sason kha kepa. Ji dol rangan Britishers ni agana, British ni manderong. India song ko sason kha ingon. Ya Congress party. Ya ndake sason kha kepa blak kepa. Agar sak kemek ko sason kha na man kepa British rangko. Anseng Congress party ni jakchin British chi rkale galatna man kepel kepa gesa blak kepa party ong ani anseng nekna mana.